ki officer na Geological Survey of India haka sining kong kilawan ban hajar haka Hills Autonomous District Council ban penchai halor ki babon ki jingkili ki baka council kelabu halor ka jingtrai kam jengki banwat ki marpo khandau hauput sam jongka council ka tei ka kenhun kelawan ban penchai hakaman chief executive member ba tin world khar rengkat ki general lang executive member body page yakatan lan ba Michel Wan khar rengkat ka general lang ki officer jongka council habakran ber kilat thai kubor hadin ka jelang nakaliang si ya mulai thu ba ka tei ka jingpan jing penchai jongki naka GSI ka de hadien ba ka tei ka issue kalami lengba ka 0 hour notice hai yeng dorbar ka badang shula asen habai dei ba ka jingwat marpo khandau jong ka tei ka tanat sarkar haki benta jong ka ramrai bat hauput usam jong ka council rengkat ka jing suba ba yo kitmu banwat nuksa uranium te hadin ba kalami ka ka question ha floor ni ka house ka ni ka session ka badang shudam kalami ka ka 0 hour discussion ha ka dei ka issue ha ka jing ai ka to NOC na po district council ha ka dei ka to ka katun kut hubor ka pau ka GSE to hendrei hadin bangil ayo agi pisan gitu ki nong trei jong ka GSI gi buan sene pat ki ong kala don ki jing bakla bakam judon ka GSE hendrei ka don beka GSI de hadin bala don ka to ki ta ini ya ka to ka sirawo sang thi po hafur ka house ne ka session ka sudam dan kalian ki jongi lengbau EM in charge la ong un sim khai ka ne ka benta ha ga dei ka ne issue di kumta mardor hi hadin bengila asyong office ngila pha egini ki officers jongka GSI kilawan sini bat ngila question ki mau ha ka bedei bat kane ka jing trikam ki jongki hangte po rambrai konstitusi tenalian ki jongki himarepo ni kila persyang ban pen igini ki kot kisla bat kila kren syai kedar ba kane ka jing sam lane ka jing wat jongki hangte po rambrai kam de ya uranium henry ki babun ba ki mar more than 25 gitu ki mar ba ki wat ki minerals bagi ong ka inde omde ba ki le chau omde ba ki le wat uranium de halor kane ka nongrim ba ki sayo e ka NOC nang ni na po district council but kila kren shai hiru hangi ba kakamram ke jongki omde ban ti uranium tenre strictly kinwat be tanya kita giwe ki mar ki balaj na uranium but omde dangata kile ero e giwe pat ki jajkam kumba menta gila apan syai lengba kane ka department ke jongki kile egini ki sorbe ki bade begini ki fossils jongki marat jongki mereng jongki jing thau gitu ke blas lemba ki test jaka jinglong jongka khandeu la khandeu ko balong bas khem na ko bom khem ni suwa ba construct ginu ki building ne ban construct igi ban thauyi ma hausam ne kum ta terter te nakaliang ki jongi wal de juba makna katar ngim ngahun ngiong hila ne em ban renew no yakane ka ban bangin air ka way pat ka NOC ka ba kentup be strictly tang ba phin wat yagini ki minerals om banti uranium te nakaliang ke jongki ru ki menjur bakin le ay kata bat ki ong hi ba lasai hi kin phano ay katuka jingpan jingbit jongki nang ni nangi ba ki kwa abe banwa tang yi gitu ki minerals with the exception of radioactive elements katamut ki badai kum uranium nem thorium kane hi kare kijing pensyai nak liang kijongki de halor kani habangil ayo kane kijing pensyai bat kijing kular kijongki bakin pelajno ya uranium ne thorium ne gino ki radioactive elements nak liang kijongki ngila ong bato wan ra siwai kata sini bat ki sala ben betengi kam tang tai India tekane the whole India ka trekam te bengin khangno mani hine patang sngo ba ta ken habang nak liang kijongki gila kular omde san ka tin da kijing tho mo ba omde ba ka kam jongki kamde banwat uranium tenre banwat gi wei pat ki minerals ki badan po gari jongi ke haba banrap lang UEM katanan uba Michel Wan khar ulai thu bau director ke GSI ulai thu ba na ki life arjai ki marpo khando ki badan hai India tang hamegiliai keladon lupa hadu absan jai ka bakdo ba ka jala ka dei ka berus pa ba ka jingdon kitei ki marem dor apo rameu nalor ka tau lapan pauru baleng ba ka tei ka jingkhot ye ki he ka GSI ki yo ru ban pentep bun ki sapang ka jingtrikam jengki bat khamtam e ban yo bu de ki kendon halo korkom trikam ka jengki hau pu usam ju ka konsel nang bakin omla ban ya palat na ki kendon belabu perking